la da pi ne au jis bala da ktien ke jong trai ke ne pi ya ke ai ke ba pi man pin pan te kan long bet pi kan long bet 100% teng pi chupet da ka khamat la da piu mudur da ka jingmut chong pi am ka long ba e palat ne kwa ba nong fi au trai ke ga ba su palat ke ga ba jam palat oh kam dan kano ka jing ka ba kham krao ba U Blei sai sien pat ani ka por mentang hai U Blei fi we baro ha ka kerteng ka badan bor tam ka bathiang tam ka jong utrai u ba unong penim jungi u Jesus Christ kadap da ka jing sungu sai sien pat na ka sngi ya ka bangayo ban ya sam pat pi leng ba ka ne ka tien ka ba im leng ba ka ne ka tien ka badan bor ka jong utrai bangangai ka ne ka tien kan ai bor fi kan ai jing su thu ep ha ka ne ka sngi kumno vin shakri U Blei kumno ban long ha ka ba dei ba U Blei ni kita ka attitude ke jong phi kita ka jing snow ke jong phi ni kita ka jing le ke jong phi ha ka bi dei ba U Blei tadi ta kwa ba nong phi ni ka sgi ke momenta abang ka pule ke tien ke jong Blei U Blei u dei u bakren ba dam tang ba ukren u dei U Blei u bakular u dei U Blei u ba ya thu iki ek baro baru Blei ya thu lu paru iki ek baro ha ka jing ke jong phi tadi ta kwa ba nong phi u Blei ju thop U Blei ju syukur U Blei ju sien mula kren bala da fila ban ngai kan long bet la da phi ngai kan jabet habang apule ke tin ke jong Blei ngai i ke ne ka wei ba jisu kren ong kum ni no yonis ke ne ka nong ka ba khat san ke ne ka de khot ka ba nyo u jisu ong kum ni la da phi ne anga ba ki tin jonga ki ne api ya ka ai ru ba phi mon phin pan te kan long ye phi wang jisul da pi ne anga ya ne anga ba ka tien jonga ka ne api ya ka ka ba pin man pin pan te kan long ye pi ngai iang ni ka ne ka tien ka ba jisu hui kayam bu ong la da fi ne anga kamut ya ne be hau try la da ka bhana kam bha pi kum ba ka snew pi kum ba ka jinjar pi shisha kum ba ka ta ka jingem ka jong pi I kum ba kam poi shiseiru I kum ba ka sakut aju shaju Henry apa piai ne bet baru jisu. Long katar unre pishakri bet. Long katar pinget bet. Long katar fikermen bet. Long katar fishushania bet outrayam. Na kwa banong fi lada fiai ne outray. Bar ka ktien ka jong try ka ne pi lani pi kam kan ti bet lani finget bet ya ka ka outray la kulari fi. Ya ka ka outray la kren fi. Ya ka ben ka ktien ka jong Blei kai lada fiai ne bet ka ktien ka jong Blei. Wat nam kli jing kli U Blei. Kadan ka bentana ka ktien ka jong Blei ka I ba ki dan ki kon Israel ki ba kli jing kli U Blei ba U Blei ong kom ni nga pule ka ni ka por na Ezekiel ka ni ka long ba arpo ka ong kom ni. Kum ni ong utray U Blei piwan kli nangamo kat banga ong utray U Blei ngamtre ba pinwan ya kli nanga. Utray wang wanam kli nga ngamtre dat wanam kli jikli nga balai ka long kum ni balai ka jai nga kum ni balai hado kan ne U Blei ong wat jikli nga henry utray wang lada piai ne anga bat kiktien jonga kiai ne api tadeng ta kadai api ban sui ne bet baru utray shakri be utray pesubha be utray le ya kaman ke jong utray penan buram bi utray ai ngo bi utray ki ai ke baro lada kalong shisha ka baktang lada kalong shisha ka ta ka basosi pipet shisha da ke jong ki kmat ani yo I shisha ya ka ta ka jingele ka jing wi jong pi snap de ki skor shisha ani ka than Henry kwa banong pi aba pi don ka bakom kata ki kya ge jingkit age jing mi jong pi Henry yai ne outra wanom pai dien outra ne wanom kli jing kli no Blei lem ne wanom dom U Blei lem ne wanom do jing shania au Blei na kwa banong pi yai ne au Blei ba ka ktien ke jong Blei to ai ba kan yai ne avi taraw ke ebo Blei Ukren ke ebo Blei u kular ye fi ke baula kleina ke shintor ke jong ken mawi ne ka wei la da fi ne outra ba ka ktien ke jong tra ke ne api ya ke ba pi man pin pan pi man pi panam kata kan long bete ong ka ktien ke jong Blei tadeng dau jisu Ukren ba ukular ya kata ngakwa ba nong fi la da shunget bet ya ka ktien ke jong Blei la da shu ai ngu lu paro ke ba utra la da ong lu pa da jong pi nget ba pinyo pediang ya kata ka ktien jong Blei kong
na uyanis ni long bakat sa kat like sa ko ong ti ga ai ru bin pa na ga kerteng jonga ya ga tangan le boni up and down brom yuk pa hau khon la pi pa ne ke ru nanga ha ga kerteng jonga ya ga tangan le ken la pi pa no jisu bat pi pa no ga kerteng ge jong jisu utrai jisu la da bang upa ya ga ni ya ga tangan le ken tading ta la fila nget hau jisu balada pi pan na ukpa ni pi pan na jisu haga kertenga jong jisu na kwa ban ong ye pi kan long bet lada kam long mentar em kan salong bet haga wi kasngi lada kam long mentar kan long la shai lada kam long la shai up la shisngi balada kam long la shisngi up la shim tayo lada kam long la shim tayo up dal akut benai fin i bet baya ka ka ba pi pan la filayai ne how try balada pi bila anget outrai balada pi bila suka ngo be ya khtian ke jong blei da ka pi up kermen be bo try un le kan cha be thik kum tai pi wat nom that ban up la ne wat nom luat no ha ka ta ka jing up ke jong pi ya ka ta ka bo blei le ka jing ke jong pi na kan mau ne ka por yu naman u blei wong yu naman mo pa la mo shakri jong u Elisha wong khilet cha wa Jordan sum nyau sin but une ubreo ulalet siya katakawa Jordan. Hagabanin kong uang kawa Jordan kam uang dang asupet da kamat kam ikop da katakawa dang lae kawa jong ka Damascus ka parpar bat ka abana ki kam kut ki kam ibyang da ki kam long appealing kini kiwa ban ya katai ke Jordan. Tading tawal la katawala kongo ya kaktien ke jong blei baru let ang ta bansum kano nyausin bading ta hagabasum hagaban ningkong ka baar ka balay basaw basan do ban riyo am kalong bi kum ju bet kata ka jingpang ka don bet kata ka met ka jong u kata ka nyang tholi ka khalam kan ria ai kata ka mo kata ka nyang lengkut ka khalam mi iru na kata ka met ka jong u ka don bi tek ka sa bi kum ju khalam ki khalam kelarong khalam long ai kalong bi tek kum ju khalam kela henry ulayai ne ban le bat ban le ban nget bat ban kha ngo bat ban syukur ngobat ban syukur ngobat ban syukur ngobat mengakwa banong ifi hagani kesngi lesi hakasngi ke baneng kong ikom bam lele ha katayo ke baneng kong ru mlele lesi ha hau benai baneng kong ru mlele lesi hau snam uba nengkong bila syakri u blei ru ikom basa kum ju de mengakwa banong ifi lada pi ine hau try bagi ktin ke jong try ki ine api kala ban long ar ne lai sao san riu pi ibe kum ju hi henry kapor kan poi haka shiklet man kumba kala jayo naman iiru kan saja kum taken pi bara bula mi na kata ka ka babel ki thu ingi ba kata ka skin lene kata ka sni do ka jong naman kala long kum ke jong ukulung benang syuka na pulih gani ke pon na ars iem nong ka ba san gani rekod ke ba khat sao ko ongum ni onda kum taw la yar baru la sum nyausin ha Jordan kat ba kum ke jing ong ubriu jong blei bar ka do jong kalawan biang kum ka do ukulung bat ula khu ani haga sin ka ba nyau kada jab ka kamba uklem sange aga banengkong uklem sange aga ba ar uklam sange wat adu ke besan ne ke ban riu uklam sange upendap ya ke ke bau tribe ong leng bau syakri jong u Elisha menita kwa banang ifi ke ni ke sgi ke bamenta ublei ong ikon Israel bapinya tawir ya ke ni ke kenro Jericho hakin riu sgi shisien henre ha ke sgi ke banyau nya tawir sunan nyau sin bat ke dei kita ha ke sgi ke menengkong ke lek banya tawir kam jai kam long kasa bi kum ju ba ar balai hado ka ban riu ru kalong bi kum ju ta ka kenro la da shupet itela I kum ba do men sim no de kam dan shen ka ne bi kum to ka scam bi kum to ka rebel bi kum to ba de hing tam dan shen ba ka don ka ta ka jing krak ne ka don ka ta ka jing yu idak ne na tai em kalong bi kum ju Henry ka sgi ka ban nyau kila ya ru riu sin but hakaban riu sin ru kam long Henry ka sin ka ba nyo anda kila pendap ya kata sin ka ba khado ka sin ka ba nyo kila pot ita ka turoi kila ken ha kila risa kata ka ken ro kumta ka datuano kalau shusun tuit bi pur
Tadi tak kuat benong ivi, mau kesin ke benengkong kesini baar ke balai basau duk benriu. Kata ke jiat nanti ke jongkiem, kata ke jiat tawir ke jongki ikumba, kadai ke jingle biet dah. Ikumba kadai ke jingle ke bami don Nongkhryiem eru am. Kaba I de supet de shala I thamula ba ke komle. Begini ki klem sange ki skongo be ke tin ke jong Blei. Bara ke segi ke banyoru riu sin ki la ya inda. Kalau mikum jo kita ki bapet try ki ong ani biet mat ni ki beriu. Ki shwe ya ni kum tu. La biet mat ki nong Jericho le se ki ong la biet mat ki ni ki jiu. Henry ha ka sin ke banyo. Ha ka sgi ke banyo. Tran hap de ke kenro. Klem poi perkat. Kita ki berkem shwa ki shwe sentut lang ta. Bat ki ayap lang ha ka jing tua jo ta ke kenro. Bat ki ayok ban rum senan Jericho. Bat ya ke ban benjot ya ke Jericho. Bat ban kurup no senan ya ke Jericho. Da ka jing kau ngo bat da ka jing nget ke jong ki ke nyau trai. Tadeng tang nget don ulok jong pi mentare wa is satalang ubha de. Oh bi satar ba. Oh pila akren ma piru nang e ban. Kwa banong ifi let's say ha ka ski ke banding kong ka baar ka balai. Let's say ka tayo banding kong ka baar ka balai. Let's say ma ka snam banding kong baar balai. Kwa banong ifi shu ay abet. Yai sha yai ab yai nget. Lada Clementam, lada kata donut kaba kanum tuam saya petat. Kan tua bet kita ki kenro ki bas kam jong baman kita ki jinget mau bala penyeng baman na kita baro kin pra bapini I bau lok jong pi haki khosil jong trai undam. Kano kwa banang fi. Pini I bet lada pila ban ya sha. Lada pi ne ban shakri bi utrai. Lada pi ne au jisu. Bala da khtien ke jong trai ke ne ba pi ya ke ai ke ba pi man pin pan te kan long bet ya pi kan long bet 100% teng pi chupet da ka khamat la da phu mudur da ka jingmut jong pi am ka long ba palat na kwa ba nong fi hau trai ke ga ba su palat ke ga ba jam palat oh kam nan kano ka jing ka ba kham krao ban U Blei tadi na kwa ba nong fi ni ka ski ka ba manta Mlei psi ne be utrai ba ka ktin ke jong trai kan ye ne be pi ta dau kam kan ti be ka ktin ke jong Blei na ka si on try mal on ni dan kwa ba nong fi utrai wala tip lupa ye pi ke ba un le namar utip kham ha ma u ye pi wali ki ju khli jong pi de wala dep nyau utip kan no teli ki don ki ju khli ha khli ke jong pi nga ju ong kata PM tang yu ni ermat phim tip kan no teli ki don ki ni ki nyu mat ang ni ki ermat ki phim tip ya kata nu try utip kan utli ki nyuk klik ki dan kamu try utip palat am da jong fi ulang detail palat ta ka dawa nam slay la ka jong ke jing im ke jong fi ya ke ban sa ja ke ban slong ko mo ji suang u slay ka bam ka di ne ka mat ke jong fi ke fin kup wat ku slay u try la tip lupa de ka tang on kwa ban fi ne ke si fi kam koridor ban ki ti artli ki sim yeng ki kam rem dor palat ma fi la try pun biang ki sim yeng ki batat dor pun biang na dong shadong ba ule e ka ta ka ba ki non kam Aku abanong ifi unle kum juru kambon kampalat ya piken namar pi li fi de ki kun non ki jong Blei ki sim ki do kim de ki kun ki jong Blei di tang ki jing tao re pi de ki kun the adopted sons and daughters kita ki kun bla shooting kun dau Blei ya ka bakin long shisha ki jong uken bon unle palat ya kata ha ka jing im ki jong fi drin da ko abanong fi ne ka ski onom ki ko slide ne ka download jong fi le ne what chip ting sekribi utrai up ya ka por ki jong Blei pin sa yu ibe ki kamba halor ki kamba utra un the ki kamba ya ka ba phim ju pe perkhat ya ka ba phim la ban mudur un le bi kum ta thik kum ba la kular kum ba phi kwa utra un le bi kum ta tene ta kwa ba nong fi ni ka si ba ki jingmut ki jong trai ki bon palat kam bon mi ni ki siap jong ni ka prothe si kam la bon palat nga jong kita si kam la bon palat to siap kan ma ba ki siap jong ni ka prothe baro kat nutli ki sembo ki don ani ngam tip shu an nyoro kita ki wei pui sembo ki long kat ta ke jing perkhat ke jong Blei na ka ban ta jong phi bon palat mla nyau shu kumno bu Blei perkhat na ta jong phi nei ta nei perkhat than nam ta le di dei ke ka ba phi la ban le ka long shakri mani yaro ai ngu ba crowd but you try what you sang it ban shakri U Blei shakri ba up ye ka por ya ke ka ba phi kwa e ke phi ang not utra un le bi ka ta mar pi kwa ba ki breu na ying fi ka la ba mot kan ma ne ka wei ka ta ka de lupa ka man ke jong Blei U Blei ong na mar ngam man bu ke men sim kan jot na
ka man ke jong blai ka long bai ba man ba koi ka masim kan jot no riba baro kin poi sega jikla ka mot ar petros no balai kin khot khandai ka kran ni ka ta tadin ta kwa banong ifi ka ne ka sngi ka man ke jong blai ka long bai bu un penem ta rauk slai un penem ki khon penem lok ju fi bai yang basam chi baro kin wan sega jim la fi ang lot am kin long bai tadin ta what you do jinkerman what you type ban up what you sange ban shakri shakri ba you try un le ba yak ai ka bola kular ini dua ini ke por minta try ai go ime go pa ni ke por ba kodor yo banai ni ke tien go try ini ki kon ki jome kumale ki kamba am naman kumale ki kamba try ke Jericho shibon gui gui da ke tien ke jome try oi ka mamela kular kam jam tam tan re ka long hadin ka urlong be yak ai ka mamela kren ka urlong be ka mamela kular kum tar kan long kan urlong be yak ai mamela kular am dan ki kon ki jome try mengadwai man ai bor ni kon ki nyasha ki nyai up Begini kermen ko try ya kata kesngi bahkan poi begini i lagi jong ki kmat ya ki kamba ki jong me ko try ya kai bo breu mla men le be me try ya kai ko try baka he than nam ta breu ha me te try men penlong be te try mar kam dan ke ba kham he ban ya me ngadwai nga ker khu ya ki ne ki khon ki jom enu khon jom try ini ki khon ki ba i ki jom try bakin skrib ya me hado ka bakot try in i ke jingpen kala in i ke jingker khu in i ko ki kamba ya ka ba memen le ya ka ba memen pendep kat kum ke ktien ka ba mela kren kat kum ke jingkular ka ba mela kular ngadwai nga ker khu if you way baro ha ka ne ke por bang dwai fin yo bor men shakri U Blei bagnum kli U Blei ne ban shu shakri bet ban shu aingo bet ban shu nget bet ban shu kermen bet ha ker tengu jisu ngadwai amen amen try nang ker khu vi ngen se ken do biang la shai ke sngi Hagawai pa ka khubor juga Potternet khubor step kulish boy